Ka Joint Action Committee ka Meghalaya Master Roll Workers Union haka Southrik Jemang kala ai khublei ya umintri rangba ka jala u Conrad ke sangma halur ka jingpen kiu ya ka Variable Diagness Allowance VDA jonki Master Roll ber kinong belasngi tak baong u Chief Minister ula jubab tak kam ya ka jingdawa balas lamba jonki Unong ay buat ke JAC ubak kru el pariat ula ong baka jingpen bena ha kamede kala weng no ikijing skungkya ka baka union kala pensngo menta labun snam. Haka shitarik jemang kabade kamede gilayo iya u Conrad ke sangma ubala bena halur ka jingpen kiu ya ka VDA na kabenta ke master role berkinong belasngi ong ubak pariat. Ni pediang sengobha ya kan ke jingpen bena lani ke hukum bala penmi da katanat deba bat ha kejuk kepor ni ai kubleya umintri rangba bala ai ka jing menjor ya ka jing dawa ke jongi bat shim kya ya ka ei ke bangi lapen pau bat ya ka bangi lapen nong jinga ki mentala slambha ula ong ha ka jing shisha ke JAC ke don ya ka jing temu ban penlong ya ka jinga ki ha barok ke we ke jela ha ka kat we tarik jemang Hendrik la wengno ya kan jing temu hadien baka sorkar lingba umintri rangba kala sha skor ya ka jing dawa ka jongi ula ong haba benrap baka ka jing pen kiu ya ka VDA kan ai jing mentoy kam tam ki nong tre ki bala kam rangba haba pa sha ka jing ken thop lang ya ka EPF ula ong ba umintri rangba ula menjur da ka tin ha ka jinga kendu ka bala long ha ka kendai trik ya yong kabakam kong san ka de ka EPF halor ka ni ka GAC kala IT da ka jingtho bat ha ka jingalang ba umintri rang ba ha ka khandai tarik yayong na ka liang ka jong u ula menjur ba ka sorkar pedeng kala pentib ba baro kinong belas ni ha kita na trekam ki company kontraktor ki badan palat arphongut kinong tre ba ki deben a ya ka EPF ong uba parian Nakaliang Labour Commissioner ru ula dap ban penmi ya kajing betha lingba kajing tho syakitanat beper bagi day ban pentre kam ya ka EPF ula benram. Nakaliang ka JAC ka kerpat ya barok kitanat sorkar kentob ya barok ki ofisar ki engineer bakin pentre kam no ya ka EPF kumbala penpau da umintri rangba ban pentre kam ya ka ula ong. Lada pentre kam ya ka EPF kinong belasngi gede ben wan syakman ban kerpat iki ofisar bagian pentre kam ya ka ngin no senyang ya kata kekat ar pesen nakaliang jongi kabangi de benyo ula ong haba benram kadon ru ka pension ha ka EPF Action Committee jongi Master Workers Union kaba hagini gisngi gimana gradep ngilayo banya kerpat banya pelong gejingnya ki na kabanta ka hok jong ki master kham tam na ji bai ban ka bai balas tegiman gini ka strict jong me ni iba kadai ki international workers day ni iba na galiam mo menteri ang ba kon sama wala pan bana ya kata ka VDA na ka ba kila penkeu na revise ya ka VDA kata ka balas ni ka jong kinong tray master but kinong tray balas ni baro kahagabag ki negador kilabo te hagalor ka ni isang tanang ro ba manta hagajingalang ka jongi kinong yalam jong barok ki mastro ma pa jala Meghalaya nilai ekren bahar ka ni kalong gumne ba bini ki BDA nagale ba jongi ni pediang ya ka ni ka notification na ka jing ai order nagale jong deliver ba jong finance but ka jogo por ni ai kubalay chief minister ba ula ai ka jimanjur ka jong ubat ka government halor ka jing dawan halor ka jing thankor ju ye ai gi bangila ye ban sngel la islam ni ki ba u jubam de ka kawai galong ba hajing sang ide ban perlong ka jing ye ki ka ni kawai tarik abaro ko state ko jilla andala islam pen banai ni langba ka bor jong kinong thok bor ki jong bara hangta ka sarkar langba chief minister but labor commissioner kisnok thok plan ki ha pande ye kandang yarap shushu yang is ars ne maginang yo ba di master bapli
Kibam lak kitil lak tele. Kibam lak ban keren. Bakin yo ya kata ki as na bukom san na ka banta ban sai ki khon ber kum juri ki ke jing long tom men ka jok ki bang. Ka bukom san shu hang ni kadaiga EPF Employee Provident Fund. Ya kan ni nagalem jungi ke Joint Action Committee nila ajing thanu isnam ni banai berada. Hakajinya kando jungi bat Chief Minister andai tu April ni keren ni kan ni nagalem ba jamu la kubur la manjur ba Government of India ro ka ada ong babaro ginung trai balas ni hang ki department ne hi company ki contractor ki badan palat ki apa umut ki ginung trai de ban ai ko. Tahlor kan ni nagalem Labor Commissioner jom ka Sarkar Jila Jungiru ula ai ya ka jitho ya baro ki head of department baki ke EPF de bantrai kam habaro department bantrai kam tekani EPF kalau ka jingerap ka bakom sahitam ya kinong trai belasi ya kinong trai mastrol ki mystery ro ki badan bagi contractor class 1 hamta laka ngibo gane ba kumbo Chief Minister la ang haoy de bentrika Labor Commissioner ulang ni nagalem ka jong ngiro ngibo ka jikarapan ya baro ki officers ki engineer ba pentrai ka mar yang ka ne ki EPF kumba ka Government of India ka nanta ka Employee Provident Fund Organization ka badan nasional kila ay jikaman ka po lada ka ne ki EPF badan ka traikam kinong tray balas ni nadu ki mystery bagi contractor na ki master ro kidai ban one shakman ban terpadi ki officers ban pentraikam andang ini kirung ini traikam berkat ngin kenseu yang kata ka khatar persen na kalian jongi ki ba de banjo hamtami master ngiralo ban penkan te halor kani mantaka shopta haka ki officers lagi hakidik skau tho jongi lagi EPF pentraikam manta kanyarap ya baro hamtam haga bapang bestam nangta nadan kajing ha kajing khnat jo ginong trai nangta pat sagawe gi khon jo mi ri gi yo jingara ka pension ro kadal ngene po ka EPF anda kidam report na kin yo e kata ka jingara ka bisa